Story telah London Network Daily Post. For resolving the dispute in 6 points, and the rest 6 we are very hopeful through a process of discussion that will also be resolved. Mentangan wara HP ke kubur. Hari ini post 6 lala ban penbinyo yu put usam ya kajia hapreng ka asam ke Meghalaya. Tong ni ngap. Kajing ya kajia kaput lada ki post 6 hapreng ka asam ke Meghalaya. Kalak bandai bakal ajan kajing penbinyo. Hagas ngibalang ka asam ke Meghalaya kabinet kiladap ya manjuri ka formula I bat shim ban penbinyo ya kajing kajia. Haka pis baningkong nriu na kikat artili ki bentai kajia lakmi lenti ban rai penbinyo. Kini ki artili ki jela kilai manjur ban penbentai ka lai pun riu pun pra square kilometer jo khandawi ka jia han riu tili ki jaka jan mare ka jo kiwei pat kin riu tili ki benta ki jaka ba ka jing ka jia ka kampen kelan shibun en sa shimpat ya ka rai hadin hakas ngi palei menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma bad menteri rang ba ka Meghalaya Konrad Sangma kin sai kendo yu Home Minister Amit Shah Konrad Sangma wong ka jing penitu jong ka jing lang perkat kam mi ka than en sa ai sha ka Home Ministry ka perkat chong nia baha prengki artili ki jela kan thop ya ki menteri rang ba ladap shim ya ka rai na du mchap sam hapo ka jing manjur ka Assam kan sayo khat pra point san phoi square kilometer jong ka benta ya ka jia kat ba ka Meghalaya kan sayo khat pra point ar khandai square kilometer jong ka jinghin kilumlang ya baro ka lai pun ru point pra square kilometer jaka ya ka jia kin riu tri ki benta ka ba en sa shimno e ka rai ba khat do ban pen scam ki dei ka hahim gizang tarabari boklapara khana para sha piling kata bat ka rata chera upur usam ya ka jia hapring ka Assam ka Meghalaya la da lupa mentala san phosnam ya ka Meghalaya la order no na ka Assam phosnam kat khandai spa nyu par bat baro arteli gini jela ki benta yo put ba nyos pa lai phlai kilometer la palat de kisnam ka jing per jumut kala sedang menyekni ka bedai berpur usam ka papelong ka babot ya ka thma para kan 100 shisen ba baro khat arteli ki jeka ka jela dap ipan bai ka Meghalaya kamla shu ban kam shu ya ka jeka jong ka Assam baro arliang mamla ki persyang ban sandori ki jing ikut shwa ka arpui trik mentau benai kasni ba ka Meghalaya kar khedon borom mi ki jingdap san phosnam ga jela Home Minister Amit Shah unsa pensyaya ka rai bala shim da ka kabinet jong baro artili ki jela kinong yalam kin sakarpat yo Amit Shah ban shim mi ka action jong ka jingkershan halor ka jingterwa kat kumki an bala wara da ka riti tirkam ka jing penbait yo puro sam unsa pedap hadin baladap ka rukom penyai kam badai hok hakiwei ha parlimen khoble shibon story telah London Network Daily Post.